Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ulampang kayong Dorbar Thawaiñ ka Jylla uba Metbah lengdo. Ulaong banakalyang jong ubat ka Assembly Secretariat. Lasyam tayaw kanlet banjurep biang ya ka jingya chaprang jong kakam ha ka jingte ya ka ying Dorbar Thawaiñ ka Jylla. Katkum ka jingpet bat ka jingyo i. Ulaong la kumno hau benai jemang ladai Pyndep ya ka ka building. Badu ong ru ngasngo bakalong ka ka Jingsarong ya ka Jylla barok kawe. Ladang ila ban Pyndep bat ban yo i ya kani kayeng Dorbar Thawaiñ bat Thymmai jong ka Jylla. Bat uben rap ru da ka baong kalong ka jingbuk kho bahadu mentangi dang ha ban syong ha building jong ka arts and culture hang tei harelbong. Kaliang jonga hi personally namal ba nga monitor personally ya kadi lengkap ka team no po jong ka assembly secretary bat kunju na ka team jong ka duty kebede jong ka building bagi officer kebede ni ya budin bha ya kadi but sunyo so banyo page namal ka Christmas ke New Year umrei kan tayo ko wat ka kunai kadi ni biang itu inspection na pemerintah progress dan kajian yang cekman aku dari kajian tadi di terkum kajian pek kajian UI ke target ke ibu hilang kuno kut ubnai me lakum kuno hilang depan dap ya ka complete ya ka construction bat ngasoba kalong ka ika Jingsarong ya ka state ko ko ila ka ni la dap ka UI ya ka assembly Thymmai ang tayo ko mo din mentah kembali bila buat plan. Nama kalau kita semua buka ba ada mentah ini nak syong ka temporary building jong ka arts and culture nanti porel bong ha ka ba ngina hamban kondok session ko puas.